MeghalayaPost.news. Kumga jingbot thik ya ka hukum ban pun khoj ya ka than police bazar ni khandai lan banom sha shu ya kinong Shong Dukan Madan lani ka no vending zone mentagsi kibor jang ka Shillong municipal board lem kibor district bakatana pulit kila polong ya ka jingkhandra ha ki than khandai lan la ban ko doru bakane ka de ka jingkhandra ya kinong di Madan ki bomdon certificate of vending ni COV wa ban kuntu ya ki ban le Shong Dukan no ha ka jaka bala pun biang ra ka sarkar ha ka jingkhandra na ka benta kitu ki badan ya ka COV la ailat bakin kandya no hapo tarik unaitung la sakhiru bakani ke jingkhanra gi bor ka Shillong municipal board kalami ke jingianya bar ke Jingiapyni board da ke nong Shong di Madan ki blapen i yala jongkinia ki nong rim halor ke jing Shong Dukan Madan ha ka than police bazar dang shen na kaleng menteri bari pe ka tana tourism ba polling do ulapun bana ba ya ka than police bazar on polong no kum ka no vending zone ka balaj na ke jingkhamnya bar ban pensuk ya galik kawan ki nong jingok kai prathei badru ban khring yaki halor ke jingpni tana jongkani ka than khandailan MeghalayaPost.news.